Ka pyrthei ka shun. Ym ba ka shun ïa u briew uba tuh ne uba klim, ne uba pynsaphriang ïa ki khubor sniew. Hynrei ka pyrthei ka shun. Ki briew kiba shong kiba sah ha ka pyrthei ki shun ïa ki briew kiba bha. Ha, ki shun ïa u briew uba bha, uba kren phluk phlak, uba kren phluk phlak. Nangta uba leh bha. Ïa kita ki briew ki shait shun bha. Kumba nga kynmaw mo, balei ba ki briew ki shun ha ki por mynshuwa? Balei ki briew ki shun ïa u Jisu? Haduh ba la rai pynrem ïa u ban sah narphna. Namar ba u dei u briew uba bha, u dei u briew uba khuid, u dei u briew uba don ka bor kaba phylla. Dei namar kata ka daw ba ki briew ki shun ïa u. Te namar um dei u briew uba arsap, u dei u briew uba khuid uba shida, kaei kaba don hapoh mynsiem ka jong u, hynrei u kren phluk phlak. Kumjuh ruh ïa ngi ki briew, ïa ngi ki briew kiba don ka mynsiem kaba khuid. He, kaba sniew kan long hi kaba sniew, kaba bha kan long hi kaba bha, kaba ïong kam nym lah ban ka long kaba lieh, bad kaba lieh kam nym lah kan long kaba ïong. Te ïa u briew hi uba bha, barabor ki bun kine ki nongshun. Bun kine ki nongshun, bun ki nongpynwiat, bun kiba wad dong wad phoi, bun kine ki briew kiba byrngem byrsiet. Nga ong ïa phi. Te kumba ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki social media, mo, kumba uwei na kita ki YouTuber, u la shah, u shah byrngem. Ha, shah byrngem pynïap. Shah byrngem pynïap. Te balei ba u shah byrngem pynïap? Namar ba u kren ïa kaei kaei ka hok ka jura na bynta, ïoh u kren kaei kaei kaba pyrshah ïa ka jingsniew. Bad kita ki briew ba kiba leh ïa kata ka kam sniew kim lah shah. Ha, kim lah shah. Te dei halor kata ka nongrim ba ki byrngem byrsiet na kiwei na ki YouTuber kumba ngi tip u Bah J Synrem mo, uba shah kren bha na bynta kata ka roi ka par, na bynta kata ka jingïatylli ma ngi Khasi, na bynta ka jingïaduna kata ka develop, na bynta kata ka jingleh arsap jong kita ki briew kiba don ha ka bor, ha, u shah kren, u shah ong, bad u shah kren ruh shaphang kata. Te dei halor kata ka nongrim kaba u shah byrngem byrsiet. Te nga shu ong kumne. Ym dei ban tieng ïa kito ki briew kiba byrngem byrsiet. Ym dei ban tieng ïa ki. Wat nym buh tieng ïa ki. Kim nym leh ei ei re. Ki tang ki la kut tang ha ka jingbyrngem. Hynrei lada ki nud shisha ïa ka ban leh ïa kata te, te balei pat ki wan markhmat? Ha kaba shit ha kaba shai. Ngin ïa kren ngi ong. Te barabor hi kumba ong ka kyntien mo. Barabor u ksew uba wiar um nym dait. Kaba ma ka long ïa kito ki ksew kiba khlem wiar, kiba khlem shang, kiba khlem chang, kein ba ong ka ktien jong ngi. Ïa kito kein ki ksew kiba ka don kata ka jingma, kiba ki wan ban dait. Te kam pher. Barabor kine ki briew hi nga ong ïa phi, lada phi long shisha uta uba trei na bynta ka imlang ka sahlang, u bym kwah ïa ka bym sap ka bym pong, u briew uba leh hi katkum kata ka rule ka aiñ, uba leh hok uba leh bha hi, nga ong ïa phi, kita ki jingshah kynnoh kynthoh ki don beit hi. Te Bah J Synrem, nga ong ïa phi, wat nym sngewpher ïa kata, wat nym tieng nym smih ïa kata. Lada dei ba ngin ïa ïeng lang ruh, ngin ïa ïeng lang bad ngi dei ban don kata ka jingïaieit, ngi dei ban don kata ka jingïatylli kum kita ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba ngi la kren na ka por sha ka por shaphang ka jingïeit, shaphang ka roi ka par hapoh jong ka jylla ka jong ngi, kam dei ban kut tang ha ki rynsan social media. Hynrei lada ka kam ka shah kaba ngi hap ban ïaleh bad kita markhmat ruh, ngi hap hi ban ïaleh bad ngi hap hi ban ïamih. Te nga ai kyntu kitbok kitrwiang ïa phi Bah J Synrem, ba donbok phi dang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ, nang ïaid pynmih ki video kiba ïadei na bynta ka imlang ka sahlang, ka synshar ka khadar. Te tang katne ki video ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.